U Presiden juga HWC uba Roy Kupar Senrem ulong bakada du menta om pacem la pentrikam yakaan Prevention of Illicit Trafficking of NDPS Act kat kandai spa aprapopra ha kabaki babun kinong didrok kibala syakyam kiliyo jamin no tang hiki kato kanisngi. Welfare Minister kalong ba pi lada fipet menta lakat tu kanisnam kilabun pala kini kijing di kamtam kinong di ya udrugs. But kiju kibrio kibadi lakem di kiposin ki yobil kilat kil di biang. Di kajingwan ka jong imta kasingi kalong ban penken mau ya kasor karjala. Bakadon katakaan ka buang ka Prevention of Illicit Trafficking of NDPS komut bapit NDPS Act 1988. Lengba katakaan la ban detain yo brio hadu license claim bill. Lakamut bau habitual offender lane ubrio uba melin bandi sudi yakini ki drugs ki fair pila ban detain ya hadu license claim yo bill. Ti ngilayu iru baka sorkar jela kala sna ya kata advisory board mo hapok jong ka NDPS Act. Ti ngikwa ban yo jingtep la kala don em ka detention hapok jong ka ni ka pit NDPS Act. Ti ngikwa ru ban dawa na ka sorkar ba mdi badai ban pentrikam yang nikaan nambar bakumba kalong hi nadu usnam kaknais pa pra kanikaan kala don re tat hadu kani ka por ka bamenta 4 judan ba pentrikam yang nikaan kapit NDPS 1988 tingi sultanat ban yo jingtep na u minister yang social welfare ba hadu menta ka police department kala pha khandai tli ki kerteng saka advisory board na ka banta banditi ni kini ki habitual trafficker la ni ki dongdi ki badi na ka da ki bun sien kila don khandai tli ki kerteng ki ba police department kala pha bat kita kena teligi kerteng ka don hapo ka advisory board bat hadin kata ki salak banditi niki rengi ong ba kamde ban kut tang kini ki kena teligi kerteng namar ngi tip hi ki mdei tang kena ngut ki bun diki spangut kita ki habitual trafficker akadi ka jala ka jongi ki ba syakem na ka we ka por we briu don ki shipo ar pautli ki kes ya ki bakum kita ki briu namar kapit NDPS ka aibor ba la dalap yo briu ba khayi more than once komut ba bun sien arsien dan nilai sien kam seneng kum ula ban syak ditin hapo ke pit NDPS kamut kani kan long kum kata ka deterrent la ni ka jing khanglat ya ki bakin nang le ya kani kam nang ni hakmat bat kan long ru ka jing khanglat ya ki weipat ki badon jing thmu ban khai drugs mot gin sngo tieng no ba ka don kani ke pit NDPS kamut ba la da syakem kila ban syak set kai license claim light bill ti ka jing keren ka jongi mentan ha but social welfare minister ula pentip yang ni bakanir kan dei kawe ni kimat ke bamaki kin sasyong kata committee ka ba un clear da chief minister ka santrik jong matau banai bat nakaliang jong ka sorkar jela kan ya lihat bala lengba ka police department ban recommend ni kerteng jong kita ki habitual trafficker kenang bekila ban syak set kat kum kaneka pit NDPS Act 1988 ti kita ki dei lai tli ki mat ki bang ngilawan ban ya keren social welfare minister